khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ong ïa ka por ba leit pynmih ïa ka dep MP. MP mih bha ïa ka Mawlai. Ïa vote shi vote, ïa vote, ïa vote MP election. Mynta ka dei man la ka election, man la ka last election Mawlai wan. Ïa Mawlai. Na ka daw nga ong ba ïa shong shnong jong ka Mawïong Rim. Na ka liang jong phi nga ong pyrkhat na ka bynta ka roi ka par, bad na ka bynta ka kam shimet. Bishar hi ma phi hato ngin jied na mihkhmat. Da ma na ka liang jong ngi ngin shu pynhoi ngi shu risa. Ngin jied na mihkhmat da na ka liang jong ngi ngin ong, o, da ka election wan da ka kut jingbiang wan sha khmat ngin ïa risa ngin ïa la ong kawei da ma ngin ïa shad. Ban pynlang kawei, ban pynsuk paidbah, ban pynsuk paidbah, ban ong i bun briew. Ka biang, 23 ka la ïaid, 24 ka la jop, nga ong ba ïa ka shong shnong ha kane ka kynti ha ka Mawïong Rim. Nga ong ha kane ka kynti mynta MDC bishar bha, pyrkhat bha. Na ka liang jong phi ki nongshong shnong Mawïong Rim. Bad kumjuh ki nongshong shnong jong ka Mawlai Khasi baroh kawei. Nga la mang na ka liang jong nga ban buh shilak ban buh ïa ka tulop MDC jong nga. Ka tulop MDC jong nga ka leh sha ka Mawlai Khasi. Ka jingkylli mynta ka long mano ban ïoh ïa kane ka tulop ka jong nga. Ka tulop jong nga ka long ki briew ba don suk ha Mawlai, ha Mawïong Rim, bun ki briew ba don suk kin ïoh bynta na kane ka tulop ka jong nga. Hooid, ki briew ba don biang. Nga ong ngim donkam, ka dei ba shisha phim donkam. Dei nga nga ïeng na ka ba don suk. Nga la buh khnang ïa ka tulop. Ka tulop ba la bnai ka MDC jong nga kan leit sha ki paidbah kiba don kiba suk, ka Mawïong Rim bad Mawlai Khasi baroh kawei. Bad ha kane ka por ba ong paidbah ba ïeit. Na ka liang jong phi phin ong to hato hato. Ka dei tulop long ta shi bnai. Nga ong baroh san snem ngi la mang ïa kane ka tulop na ka bynta ka jong phi ki paidbah. Dei ka sngew ba ong paidbah ba ïeit ki nongshong shnong jong ka Mawïong Rim. Nga buh ha khmat jong phi ka jingkyrpad, nga ong sngewbha pyrkhat ma phi, puson ma phi. Ka por ka dang biang. Mynta lashai, la shi sngi ka long na ka liang jong ngi ïa kaba ngin peit, ngin ïa phah ïano ka long ban jied ïa u MDC ha kane ka kynti ka mynta. Nga ong ba ïeit ïa khum ïa ka District Council. Ka District Council ka dei ka state ba dei ïa bynriew. Haba im District Council dang im ka jaitbynriew jong ngi. Haba im ïa District Council dang im ka ktien pynïaid jong ngi. Haba dang im District Council dang im culture jong ngi. Haba dang im District Council im ka riti ka riti dustur. Haba dang im District Council ka kur ka jait ka dang leh. Committee na ka ngi khun ïa ka election ban pynthikna ba ka kur ka jait ka sah ha ka kmie. Ba na ka liang ngi kwah ba ka kur ka jait, ka kur ka jait kan bat na ka liang jong ki lyngdoh. Ka kur ka jait kan bat na ka liang ki longkmie kaba dei ki kham hiew. Ka kur ka jait kan bat na ka liang jong ki mawlong. Kata ka long ka jaitbynriew jong ngi ba ngi khun ïa ka District Council ngi pynthikna ba ka kur ka jait jong ngi kan leh ha ka kmie. Ngim kwah ka shong song ka shong sang. Don long o kam pher. Na ka liang jong ngi ngi la kiew. Kam pher ai jait kpa. Ka jait kpa kan poi ka shong sang. Lada u saw kmie ki khun jong nga ki syiem. Lada na ka liang khun jong nga u ai sha saw kmie. Ka lashai la shi sngi. Ynda ma ngi la shu pynhei kan don mynta ngi khun ki ngim tip shuh kan don ka shong sang. Ngim kwah ka long ba ka jaitbynriew jong ngi ka long ka shong sang. Haba u shong sang khamtam i por mynshuwa ka long ba shyrkhei ha i por mynshuwa ban ong ha kane ka kynti mynta. Lada ngi don ka shong sang kata ka ma namar ka jaitbynriew hi baroh kawei. Haba im ka District Council im ka council ka dang ki sngewkmen ba ki longkmie na ka por mynta ngi ba ki longkmie ong ki sem da ki sem ong ki longkmie ong ki tam tam mo ong ki sngewkmen ba long ba ki opposition ki longkmie jong ngi. O ki sem da ka nara da ka muka da ka pieng. O ki por ka shad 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 siem ba kumjuh ruh ha ka jong ba shad ka ba kiwei. Longkmie jong ngi ki riam o sa ki longkmie jong ngi ki riam ha ka occasion. Ba ngi nang kwah ka long ba culture jong ngi. Ka culture jong ngi kan neh. O na ka liang jong ngi kita ngi nang bat ïa ka riti dustur. Ba nang leh niam leh rukom. Haba shu ba sure ïa ka niam rukom dang pyndonkam ïa u khwai, dang pyndonkam ïa u tympew, dang pyndonkam ïa u shun, dang pyndonkam ïa u klong, dang pyndonkam ïa u shnong. Kata ka dei ka culture jong u Khasi ba ngi nang kwah na ka liang jong ngi ïa kaba na ka liang jong ngi Ngin nang ban pynkhlaiñ kata ka dei ka bynta jong ka District Council. Ka District Council ngi ong la buh ha ka Constitution of India, Article 244A. La mention ba District Council kata ka Sixth Schedule. Nga ong kane ka por mynta ba ngi ïa khun ïa ka nang MDC election, ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Ym don mano mano ba ong ba isih jaitbynriew. Ngin nang pynkhlaiñ mynta ka Sixth Schedule. Ngin nang pynkhlaiñ ka Article 244A. Ngim donkam Article 371. Wei party ïa ong la donkam 371. Nga ong em, ha Meghalaya nga ong ym donkam ïa ka Article 371 kumba dawa na wei party. Ngi biang ba ngin nang pynkhlaiñ mynta na ka bynta jong kane mynta ka Article 244A. Nga ong lada pat ba ïeit ïa u nongshong shnong. Nga ong ha kine ki sngi mynta don ki reservation khamtam ki heh jong ka party. O, na kane ka sngi la sngewbha ka ba kren ba ki sngewbha nonglap niam ban pynkylla ba mut ïano ïano. Hapdeng jong kata, lor donkam ka ktien jong U Blei, la ka beiñ la ka khoh, o la kan pyrshah, o la kan ba ki long. Ba kine ki briew hok baroh kiba pop ha khmat ka jong ki. Ka long ei ei kaba sngewsih ka long ha kine ki sngi mynta. Wat hapdeng jong kata, ki paidbah baroh ki dang ngop, ki dang bieit, ki dang sngap ïa kum kita ki briew. O, haba ka dang mut dorbar, ki la rai mynta ba long mynta ka form. La sngewsynei ba kata kata, la kren beiñ ïa ki rangbah shnong. O la kren beiñ ïa ki rangbah shnong. O la ñiam beiñ ïa ki rangbah shnong. O la hai social media, o la thoh katba mon. Ba nga dang lynti ba ki nongshong shnong, ba ong katne ki nongshong, katne u rangbah shnong jong ka Mawïongrim, jong ka Mawlai, ki trai shitom. Nga dang khmih lynti paidbah ka long ban kin pyrshah ïa ka jingkren jong ki. Hynrei kaba sngewsih ka long, ym don mano mano ba ryngkat rangbah shnong. Ma ngi sngewthuh ïa u rangbah shnong ba ïeit jong ngi, phi ïeit ïa ka shnong ka thaw. Ka jingthmu jong ngi ban trei ïa ka shnong ka thaw jong phi. Na ka daw jong ngi ong la wei u trei, ngi sngewthuh ngin trei. Ngin ïeng bad phi, ngin burom ïa phi, namar balei, namar ngi ïeng bad ka shnong ka thaw. Nga ong pat ba phi nongshong shnong jong ka Mawïongrim. Hato pyrkhat ma phi ka long, la phin jied ïa phi ngi sngewthuh, ne phin jied ïa kita, la na kita kiwei kiba ïaid na ka jong ka shong mynta ka long, ka shong ha mynta ha ka bor ka jong phi. Nga ong ba phi namar ba second shibit i don ka jingïadei bajam bad u Modi lane u mama jong u Modi. Kaba ar nangta, nga kyrpad ïa u sngewbha ban pyndem ruh ïa ka jingeh nonghikai. As a teacher jong ngi, kim ju ïoh mynta ka dang tulop ha por biang, sngewbha ïa ka lem. Kaba lai pat ha kongsan. Ki bun ki skul kiba don da kiba pher pher hapoh jong ka jylla. Kim ïoh shuh mynta, ka dei ka foreign funding. Ka jingïarap ka bar. La khang da ka sorkar, phi sngewbha tip da kine. Nga sngewthuh tang ïa kawei, namar ki nongshong shnong jong ka Mawïongrim. Ma nga, i kong, ko sngewbha ki nongshikur. Na ka daw ne pop ka, ma dei i na ka liang jong nga i, na ka liang jong nga ka long mama ka kur. Dei ka long politics mama. Second i kong shikur. Sngewbha pynkut noh ni ong tang ïa kawei. Da ka mynsiem kaba sngewrit, da ka mynsiem ba kwah shakri, da ka mynsiem ba kwah ban peit ïa ka shnong ka thaw. Kiba duk, kiba suk, jong ka Mawïongrim bad ka Mawlai. Nga ong jingïeit ba ki saw kmie, Blei la ai ïa ka sap ban shakri. Ngin shakri na ka bynta jong phi. Ba la don ka jingkmen, da ka jingisynei ka jong U Blei, bad da ka bor jong U Blei. Blei un sa pasiaw ha ka jingmut ka jingpyrkhat ki paidbah jong Mawlai bad kumjuh Mawïongrim. La shi sngi ha Mawlai Police Station, baroh baroh kin shon ïa ka shap ha ka dur jong u Lohkhiew. Khublei shibun, khublei shibun, khublei shibun. Ban kyrpad kyrpon na ka bynta ka MDC election ïa kaba la shi sngi kan don jingthep vote ha Mawïongrim, ha Mawlai constituency bad hapoh Assam jong ka KHADC. Ki nongshong shnong kiba ïeit jong nga, ngi don san ngut ha kane ka por mynta. Ngam tip na ka liang jong nga, sharum shaneng ki ong don hynriew ngut. Te na ka liang jong ngi haba ïaid sharum shaneng ngi don san ngut. Te ngam tip ha kano ka rukom. Ba na ka liang jong ngi san ngut ngi burom ïa ka Mawlai Town Dorbar. Ba na ka liang san ngut ngi wan nang ha kajuh ka jaka ban tyrwa sha ki nongshong shnong. Mano kham biang bad mano kham bit, ba ki don kiwei kiwei, la long ki kyrtong kiba ïaid na ka jong ka shong ha ka jingstad jong phi ki nongshong shnong, ki voters jong Mawlai kumno pynpyrkhat, kumno pynbiang na ka liang jong phi. Ki nongshong shnong ba ïeit jong nga, u snem 2023 la dep ïa ka MLA election, 2024 la dep ïa ka MP election, 23, 23 MLA la ïoh, 24 MP la ïoh na kajuh ka party. Na ka liang party Sawkmie, nga dei u candidate independent. Ka shap jong nga, ka shap jong Mohkiew. Ba dang ngeit skhem, khamtam ne poh shnong Mawïong Rim. Haba wan ne ka job card, baroh baroh na ka liang jong ngi, ngi pyndonkam ïa u Mohkiew. Ngeit skhem, haba dei u pyndonkam job card, baroh baroh ka long u Mohkiew. Bad ngeit skhem na ka liang jong phi, bad phi shi shibit, kynmaw ïa u Mohkiew, dei Mohkiew u phi Sawkmie. Na ka liang jong ngi, ka ong dei ka por mynta, na ka liang jong phi nong, dei u Mohkiew, uba la ai kam, ai jam, ai bylla, ai sngi, uba la rap ïa nga, ba ïoh kam ïoh jam. Ba ka sngi shispah sngi, nga la ïoh u Mohkiew. Na ka daw na ka liang jong phi, ngeit skhem ki don ong te ïa kata, shibit ki nong, o na ka liang jong ngi mynta shu Mohkiew. Lei hap kynmaw, u Mohkiew, na ka liang jong phi, un ai ka kam ka jam ki bylla ka sngi, un bsa ïa ka ïing ka sem jong phi, un bsa ïa ka pyrthei jong phi, ba jong ka por, da u Mohkiew, un pynroi pynpar ïa ka shnong ka thaw hi, baroh kawei. Shuh shuh paidbah ba ïeit, nongshong shnong jong ka Mawïong Rim. Nga kren mynne shaphang 23 ïoh MLA na kawei ka party, 24 MP na kajuh ka party. Nga ong ha kane ka kynti mynta la shisngi, haba phi leit sha polling station, na ka liang jong phi, kut jingmut jingpyrkhat, ngin jied noh ïa Bah Phi Sawkmie u long MDC jong ka Mawlai. Khnang ba na ka liang jong, khnang ba na ka liang Bah Phi Sawkmie, in ïoh ban ïarap, in ïoh ban ai, in ïoh ban peit, in ïoh ban khmih, in ïoh ban kat na ka bynta jong ka shnong ka thaw, in ïoh ban kat ba ki baduk basuk, in ïoh ban kat ba ki samla, bad kumjuh ka Mawlai constituency baroh kawei. Kata ba na ka liang jong phi, phin buh ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat jong phi. Lada baroh lai tylli, lada lai tylli ki post, lai tylli ki post ki leit sha kajuh ka party, kan don ka jingleh mon. Paidbah ba ïeit, ki nongshong shnong, haba ngi jied khamtam ïa u MDC ïa ka Mawlai, na ka liang phi bishar, pyrkhat, pynshong nongrim. Mano ïa no ngin phah, uta u sympa u symsong, uba la ban ïakren, uba la ban khana, uba la pynïa, pynjutang, uba la pynïeng rangbah na ka bynta issue ka jaitbynriew. Jied Bah Phi Sawkmie, ïeng rangbah hangtei, hangtei hapoh District Council. Bad nga ong ha kane ka por mynta, lada ki nongshong shnong Mawïong Rim, bad ngeit skhem ka shnong ka leh ïa bha bha tam ban ai connection na ka bynta ka public announcement ïa baroh ki nongshong shnong, ki nongpur sam jong ka Mawïong Rim. Wat mynta ki nongtrei Mawïong Rim, ki nong Mawlai, ki trei bnai sngi ha u pur sam jong Mawïong Rim, ngeit skhem ka sngew ïa kane. Bad nga ong ha kane ka por mynta, na ka liang jong phi ki nongshong shnong, nga ong sngewbha na ka liang jong ka roi ka par, jied Bah Phi Sawkmie kum u independent candidate ha ka shap Mawkhiew, khnang ban kit na ka jingbit jingbiang. Lada baroh tylli ki post MLA, MP, MDC, ai sha kajuh ka party, nga ong kin leh mon na ka liang jong ki. Ka scheme na ka liang jong ki beit ha ka rukom. Haba la ïoh MLA, MP, MP ma ai shuh, MDC ma ai shuh. Balei? Ki na ka liang jong ki sharai, kin sharai ha ka rukom. Ba na ka liang jong ki ïoh kawei ka shnong na u MLA, kawei ka shnong MP, kawei ka shnong MDC. Haba ngi ju, haba ngi jied na kawei ka party independent Bah Phi Sawkmie, na MLA phin ïoh, Bah Phi Sawkmie phin ïoh, na ka daw ka jingmyntoi shnong ki thaw. Hangne Mawïong Rim, ka shnong Mawïong Rim, MLA ai scheme, Bah Phi Sawkmie MDC ai scheme. Ong ki baduk basuk ha shnong thaw, MLA ai scheme, Bah Phi Sawkmie ai scheme. Ki seng samla hangne shnong, MLA ai scheme, Bah Phi Sawkmie MDC ai scheme. Ki seng longkmie, ka wan kumno? Ki baduk ki basuk hapoh shnong thaw. O, na ka liang MLA, na liang MLA ruh ai jingïarap baduk basuk. Bah Phi Sawkmie ruh ai jingïarap na baduk basuk. Ki ong double benefit. La sngewbha ong hangne ha kane ka por mynta, ko ki nongshong shnong ba ïeit jong nga, hangne ha Mawïong Rim, ha Mawïong Rim dang bun ki baduk ki basuk kiba dang donkam ïa ka jingïarap na ki nongmihkhmat. Haba ngi jied nongmihkhmat, ym tang na ka jaitbynriew, ngi jied nongmihkhmat na ka thaw, bad na bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kam biang ka dong, ngi long ki hima na bynta ka jaitbynriew. Hooid ka jaitbynriew, ka top priority bynta ka jaitbynriew. Hapdeng jong kata, ka long ka jingdonkam jong ngi ba ngin ïoh ka dong, ba na ka liang ka jong ngi ki jaitbynriew. Uba duk ba suk, ngim donkam ai jingïarap. Uba pang shitom, ngim donkam ai jingïarap. O ki samla jong ngi, ngim donkam ai jingïarap. Ki shnong ki thaw, ngim donkam ai jingïarap. O mynta na ka liang, ki nong ki skul, kiwei kiwei. Ngi la ong ïa ki, ngam donkam ban peit kata. Ban ong paidbah ngi long shong shnong jong ka Mawïong Rim. Na ka liang jong phi phi long don bok. Hap don bok ha kata ka rukom. Mynta ka sngi ïoh pynshai khadduh ha ka shnong jong phi. Nga ong da ka mynsiem kaba sngewrit. Nga sngewkyrpad phi ki nongshong shnong jong ka Mawïong Rim. Ong jingmut ni saw kmie nga pyrkhat na bynta ka jong phi. Baroh shata ka jingkren ïong. Mawïong Drugs. Bad man ki longïing ki thliew ïing kiba la ïashem ïa kane ka jingeh, nga i kaba la ka jingeh kaba khraw ïa ki kmie ki kpa, ïa ki para ki hynmen kiba don ha kata ka longïing. Ngi kum kita kiba la kit ba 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 trei na mynta ban shakri ïa ki shnong ki thaw, la ïatrei shitom katba lah ban pyllait ïa ki khun ki kti ki jong ngi na ka jingkyrni jong ngi jingdih basniew. Ban la wad ki lad ki lynti kumno ban pyllait ïa ki khun ba la kyrni, bad kumno ban ïada ïa ki khun ki kti ki jong ngi ba dang lui lui ba kin lait ban ngop sha kane ka jingsniew, kane ka jingmlien jong ngi jingdih basniew. Nga la long ruh teng uta u dkhot jong ka Mawlai Town Dorbar ha ki snem kiba la leit noh. Bad shibun bah ngi la shong ha ki jingïalam bapher bapher ba ïatai ba ïapher haba ïadei bad ka bha ka miat ïa ki imlang ki sahlang bad ïa ki shnong ki thaw kiba don ha ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Bad kane ka jingshong jong ngi ngi la i ka mat kaba nyngkong eh ngi donkam ban wanrah ka dei kata ba ngi la donkam kyrkieh ïa kita ki rehab center na bynta kine ki khun kti ki jong ngi kiba la ngop ha kine ki jingdih kiba sniew. Ba ngi la ai ki jingthoh lada ki phew phew sien sha ka sorkar jylla na bynta ban wanrah noh ïa kata ka rehab center kaba dei jong ka sorkar khnang ba kine ki khun kti ba la ngop ha kine ki jingdih ba sniew ngin lah ban pynjaka ïa ki hangta ban ai sumar ïa ki ban ai counselling ïa ki khnang ba kin lait noh na kane ka jingkyrni ka jong ki. Namar ba nga ïohi ba bun na kita ki longïing ba shem kane ka jingeh ka dei ki longïing ba duna ka ïoh ka kot. Ki kmie ki kpa kim lah ban leit buh ki khun ki jong ki sha kita ki rehab center kiba dei jong ki riew shimet namar ka jingsiew ka long kaba heh. Ki hap ban bsa ïa ki khun kti kiba don ha ïing lei ki leit siew ïa kata kaba rehab shata shapoh ki rehab center. Ka wanrah ka jingeh kaba khraw ïa ki shnong ki thaw, ka wanrah ïa ka jingma ïa ki lynti ki syngkien ki jingbym shngaiñ shuh haba kine ki khun ki kti ba la ngop ha kine ki jingdih ba sniew ki ïashang ki ïaid ha ki shnong ki thaw. Ba ngi sheptieng ba ki dang ïoh ban pynngop ïa ki khun ki jong ngi kiba dang lui lui. Dei na kane ka daw ba nga sa mih shakhmat ba ngi i ba ym don ba shah shkor mano mano ïa ki jingpyrta ki jong ngi haba ïadei bad kane ka kam. Ba nga la rai ba nga dei ban mih shakhmat ba nga ïakhun ïa kane ka election MDC khnang na bynta ba nga lah ban leh kham bha ïa ki khun samla ki jong ngi bad ki longkmie ki jong ngi bad ki longkpa ki jong ngi. Kum uta ba kit ba ïa ka shnong ka thaw nga i ngam nym lah ban leh eh katta katta. Khnang ba khraw na bynta ka imlang ka sahlang. Nga donkam ïa phi ki paidbah nongshong shnong jong kane ka shnong Mawïong Rim ba phin ai ïa nga ka kti kamon ka kti kadiang ba pynkup bor ïa nga kum uta u MDC ba ngan dup lah ban leh ïa kiei kiei kita ki jingangnud ki jingthrang ki jong nga na bynta ka shnong Mawlai, na bynta kane ka shnong Mawïong bad na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Nga ïawer ïa ki khun samla jong kane ka shnong Mawïong Rim ruh. Ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ka jong phi. Nga don ka lad, nga don ka lynti kumno ban bteng lynti ïa phi, ban prat lynti ïa phi ki khun samla ba phin lah ban ïoh ïa ki jingangnud ki jong phi, ïa ki thong ki jong phi ha ka jingim ka jong phi. Ïa lade nga la ïaid lynti ha 51 tylli ki snem haba ïadei bad ki kam ki jam kiba nga trei, haba ïadei bad ka jingshakri ka jong nga ïa ka imlang ka sahlang. Nga la thong ïa ka rai eh ka rai dam, ki thar ki shah, ki thar ïa ka jingim ka jong nga. Bad nga la ïaid lyngba kita kiei kiei baroh. Bad ba nga ïohi ki khun samla ki jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta, haba ka jingeh ka wan ha ka jingim ka jong ki, kim lah ban ïaishah ïa kita ki jingeh. Ki bakla noh ïa ka lynti ka jong ki, bad ka pyrthei ka ïoh noh ïa ki. Jingsniew jong ka pyrthei ka ïoh ïa ki. Bad bun ki khun samla ki jong ngi ki leit noh na kane ka pyrthei tang shiteng por. Kane ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar ngi donkam ki khun samla kiba khlaiñ ha ka bor jingmut jingpyrkhat, kiba khlaiñ ha ka bor met, kiba lah ban ïaleh pyrshah ïa ki jingeh kiban wan ban lynshop ïa kane ka ri ba ïeit ka jong ngi. Namar ki khun samla ki jong ngi ki dei ki lawei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ko ki khun samla jong kane ka shnong Mawïongrim bad jong ka Mawlahi baroh kawei, nga khot nga wer ïa phi. Ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang ïa nga, ngan pyntip lynti ïa phi, ngan plie ka lad ka lynti ïa phi. Namar ba nga ïohi ba bun ki khun samla jong ngi kiba don ka jingstad ka jingshemphang, ba angnud ban lah ban pynlong ïa kata ka sap kaba ki don bad ïa ka thong kaba ki don, hynrei ka lad ka jingkhang ka khang ïa ki. Nga la ïaid lyngba ïa kita ki jingeh ba khraw, ba nga khong ïa kita ki jingeh, ba ngan sa long kumba nga long kumne, ba nga nang ïeng hangne mynta, ka dei ka jingpyntip lynti ka jong U Blei ïa nga. U Blei la plie ka lad, la plie ka lynti ïa nga, ba nga long kumba nga long mynta, ba nga nang lah ban ïeng hangne ban pan ïa ka jingkyrshan na phi ki paid nongshong jong ka Mawïongrim, ba ngan lah ban ai ka jingshakri kaba bha na kiba bha tam ïa phi ki paid nongshong shnong jong ka shnong Mawïongrim bad jong ka ri hi baroh kawei. Congress ka dei ka party kaba la rim tam ha kane ka ri ka jong ngi. Ka la wan ban long doh long snam ka party Congress naduh shuwa ba ngin ïoh ïa ka jinglaitluid, kata ka independence jong ka ri India. Kiba ïakhun na bynta ban ïoh laitluid ki dei kita ki dkhot jong ka party Congress ha ka jingïalam jong u kpa jong ka ri ka jong ngi, u Mahatma Gandhi. Dei lyngba ka jingïakhun jong kita ki dkhot kiba don, ki nongkitkam jong ka party Congress ha kata ka por ba ngin sa ïoh ïa ka jinglaitluid ka jong ngi ha ka 15 tarik August 1947. Ba hadien jong kata ka party Congress ka la ïoh ban bat ïa la kam synshar ïa kane ka ri India jong ngi baroh kawei. Bad ka jinglong Prime Minister, kaei ka kam ba ngi la don kata ka jingtip, ka jingshemphang, ka jingstad, ngi leh kata ki kam. Ngin ym ai lad shuh ïa kita ki bar jylla kiban wan ban seng ki kam kiba pher bapher hangne hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar dei lyngba ka District Council ba ngi hap ai kita ki NOC na bynta kita ki trading by non-tribals. Ba kaei ka kam kaba ki khun jong ngi ki la lah ban trei, ngi pynthikna ba ngin ym ai shuh ïa kita ki NOC sha ki bar jylla. Hynrei ngin plie ka lad ka lynti, ngin kyntiew lynti ïa ki khun samla ki jong ngi, ïa ki longkmie ki jong ngi bad ki rangbah ki jong ngi na bynta ba ngin seng ïa kita ki kam kiba pher kiba pher ban wanrah ïa ka kyntiew haba ïadei bad ka ïoh ka kot ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ka ri ka jong ngi. Namar ha ka jingwan leh kita ki kam kiba pher bapher ban wan seng na kita ki bar jylla ha kane ka ri ka jong ngi, ka la pynduh long shipor ïa ka ri ka jong ngi. Namar ma ki ki wan ha kane ka jylla ka jong ngi tang ban kamai spah. Kaei kaba ki ïoh kamai na kane ka ri ka jong ngi, ki rah sha ka jylla la jong. Ba ka pisa kaba ïoh na ka jingmih na kane ka ri ka jong ngi ka la pyntuid noh, ka la syntuid noh sha kiwei pat ki jylla. Dei na kane ka daw ba ka ri ka jong ngi ka sa hiar ha ka ïoh ka kot, ka dang mih ki sngi, ka dang mih ki snem. Nga khot ïa ki khun samla ba ïeit jong nga. Mih shakhmat hangne kynti, ka don ma nga ban kyntiew lynti ïa phi. Ba ngin ïa seng ki kam bapher bapher ha kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi. U Blei u la kyrkhu kyrpang ïa ka ri ka jong ngi. Ba bun bah ki jingdon ki jingem ha kane ka ri ka jong ngi kaba ngi ngim tip. Ba bun ki paidbah ngi ngim tip. Dei na kane ka daw ba uwei na ki riewshemphang u sa ong ba ïa u paidlang jong ngi la pynjot namar ka bym don jingtip. Hynrei nga i ba kita ki bar jylla ba ki tip bha ïa kaei kaba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ka dud bad ka ngap ka don ha kane ka ri ka jong ngi kaba ngi ngim tip. Dei na kane ka daw uwei na ki khun samla ka jong ngi u Nga ba la shemphang ba la ïohi kita ki lynti, wan sha nga ngan kyntien lynti ïa phi, ngan prat lynti na bynta jong phi ba phi lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Nga pynkut noh ïa ka jingkren ka jong nga da ba shisien nga kyrpad biang ïa phi ki paid nongshong shnong da ka mynsiem kaba sngewrit. Ba phin ïaleit sha ki polling station, wat pynsep ei kawei ruh ka vote. Leit sha ki polling station kiba pher bapher kiba phi dei ban thep ïa ka vote ka jong phi. Bad ba phin shon ruh ïa ka sha. Ha ka dur jong ka kti, na bynta ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi, na bynta ka lawei jong ki shnong ki thaw, bad na bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. To shon ïa ka sha jong phi ha ka dur jong ka kti, ha ka kti, ha ka kti, ha ka kti. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Hynrei nga ong ïa phi, haba ngi don ka jingïohi jong nga, ngi don kata ka thong ruh. Nga don ka thong ba ngin seng kita ki seng nongpa ha man ki shnong ki thaw. Bad kane ka long ka jingsah ka kynmaw ruh ba kumno ka jingïaid lynti jong nga, ngam shu lah ban ong ba shu ïaid ngam poi shano shano. Don ki khynnah samla mo, haba ki la pule ki ong ngam tip, ngam don ei, hynrei kum nga naduh 20 snem nga ïohi kaei kaba mynta. Naduh 20 snem nga trei kum president jong Seng Samla Block. Nga ong ïa phi ter ter nga la bat ïa kiwei kiwei ki post. Haduh ba nga da bat ïa ka post ka seng Tolbah ba phin tip paidbah ïa kata. Namar nga la seng ïa kane, ngi la seng ryngkat bad ka jingthmu jong ka ka long ba ngin kyntiew, ngin ïarap ki samla, kumno ban ïarap ki samla ba kin lait ki jingsniew bapher bapher. Bad kumno ban kdew ïa kata ka jingim jong ngi sha ki samla. Nga shu buh kane ka thong ha por ba nga dang shu ban seng ïa kane ka seng Tolbah, nga shu angnud ba ki samla shisha ki long ki lawei ba phyrnai ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga shu ong kin leh aïu ki samla, ba kin long ka nuksa babha. Nga shu buh kata ka thong bad paidbah. Nga ong kane ka lynti ba nga ïaid lynti la 25 snem, 26 snem mynta. Haduh mynta mynne nga la kit ngan bah ïa ka imlang sahlang. Ngam ju kyntait, nga ong ïa phi. Te paidbah ba ïeit nongshong shnong jong ka Mawlai Mawïong Rim, ngan ïathuh ïa phi naduh 2023 ba nga la ong ban ïakhun kum u kyrtong shimet. Te balei nga ïakhun kum u kyrtong shimet? Paidbah ki lyngngoh bad ym don ba suidñiew ïa kata ka jingwan jingrung jingmih nga sha shnong jong phi. Hynrei ki shu ong ïa u wan leh, u wan ïaleh election tene. Hynrei balei paidbah nga wan namar ki kwah ban kynjoh uei uta u Seibor u la leh aïu, u bad u la noh synñiang aïu. Nga kwah ban tip ïa ka jinglong jong nga. Nga kham kwah ba phi, ngan rung ïa party, phin i kum briew jong party. Nga kwah ba phin i uei uta u Seibor, kaei ba la leh. Namar nga ong phi dei ban wad shuwa ïa nga naduh khynnah haduh samla, haduh ka jinglong samla rangbah. Te nga ong ïa phi, ka nongrim kaba skhem nga ïeng, ka jingmut kaba beit. Nga kham ong ba ngan kdew ïa paidbah, nga ong paidbah, haba nga dei uwei u nongïalam ba nyngkong jong ka seng Tolbah uban mih, uba thiang ne uba jaw, nga ong ïa ki nongïalam Seibor, nga ong ïa phi, haba phi mih, phi dei ban long ka nuksa babha. Nga ong kawei, nga buh beit ba ngan thiang, ym tang mynta, baroh shi katta paidbah. Nga ong ïa phi, lada haba nga paidbah nga wan sha ka rung, nga rung sha ïing jong phi, nga wan sha kine, sha ki man ki thliew, nga pyrshang ban pyndep lut. Lada ngam lah ban pyndep lut, nga pan map bad nga sa pyndep biang ha kawei ka por. Namar nga wan pan ïa ka jingkyrshan jong phi ha kane ka platform ruh nga wan pan. Sa kane ka kti kaba khadduh, mynta ka dei ka sngi kaba khadduh, nga wan pan ka jingkyrshan jong phi. Bad phi i hapoh media nga pan ka jingkyrshan. Nga ong ïa phi, nga pan ha bor khoit ki liang. Nga ong ha bor khoit ki liang, nga ong ïa phi, ka dei ka jingkyrpad sngewrit. Nga namar nga thrang, nga angnud bad nga don ka jingthmu babha ba ngan leh ei ei na bynta ka shnong Mawlai. Nga ong ïa phi, nga kwah ban shna history jong ka shnong Mawlai bad ka jong ka jaitbynriew. Kaei ba nga mih bad nga ong kane, nga kynmaw sa ïa kine ki ktien. Wat kylli kaei ka ri ba kan leh na bynta jong phi, kylli kaei ba phin leh na bynta ka ri. Kane ka pynshon sha naduh ba nga dang khynnah, nga kynmaw sa ïa kine ki ktien. Bad haduh mynta ngan leh aïu? Lada paidbah, nga ong nga dei briew, nga dei kyrtong shimet, khlem party, khlem spah. Lada nga ïeit, da ka jop, da ka jingïeit bad shynrang ïa ka paidbah. Nga ong ïa phi, kane ruh ka platform ka dei kaba nga sngewnguh eh ka Mawlai Tang Dorbar ïa ki rangbah shnong Kat kiba ki don ki seng longkmie, ki seng longkpa kiba don lang kata u dorbar Mawlai. Ba nga sngewbha eh. Namar lada ngam don kane, ngam don pisa ïa ban leh public meeting. Namar public meeting ka bam bun ka pisa. Namar nga ong hi paidbah, dei raw, nga ong hi ha por ba nga leh public meeting stage, sha wei, shi kti, shi thaiñ shapoh, Umrynjah, Umphraw, nga leh sa leh haduh shi, tang shisien, nga rah tang speaker, namar ngam don pisa, nga ong hi ta paidbah. Nga hap pynpaw kaei ba nga long. Ngam lah ban ong ar sdap. Namar ngam kwah ban pynlut, kumba ong ha por ba sdang ïa ka election jong nga. Ki don ki longkmie, ki longkpa, ki tymmen ki ong nga, Bah Seibor, wat pynlut pisa pynlut mo. Haba phi ïaid politics, ïaid clean. Haba ong clean, ïaid khuid beit. Namar ba phi la shai da la jop phi nym bamsap. Te nga pynlong ïa nga bad kata kular. Bad nga ha por ba nga ïaid shong shnong, nga ïaid ita hi. Ha por ba nga leh campaign shi thied thied ruh, kata, nga ong nga sngew ïa ka Mawlai Dorbar, Dorbar, ba ai lad ïa kane. Namar kane ka dei ka lynti jam ïa kiwei ki samla. Lada ki samla ki don ha kawei ka thong ki don ka jingmut ban mih shakhmat, ki sa bun ki nongïalam kiba shisha ki mih lyngba kane ka platform, kane ka common platform. Ha ka jingïatai ïa ngin pyni bad kaei kaba don ha ka dohnud jong ki. Nga ong paidbah lyngba kane namar ym donkam lut, ym donkam lut ka jinglut kaba bun kaba saw. Nga ong phi, sngewbha ki shnong ki thaw ki don kiba ym donkam ai ei, nga sngewtynnat ei ki sngewtynnat. Nga ong peit nga pynpaw beit ïa kaei ka jinglong jong la jong. Nga ong paidbah ba ïeit nongshynshong jong Mawlai Mawïong bad kumjuh jong Mawlai hi baroh kawei. Nga ong ngan leh haba nga mih kum MDC shimet, nga ong phi, nga don ka jingsngewkhia ba skhem. Bad nga ong ki paidbah ki ong nga, Bah Sei, nga shong ki ïing ïa briew ki ïing itai, ki ong lada phi jop kin jan sha itai. Em, nga ong em te em. Shen ba nga ong em, em, kata jong nga. Nga long te tang shi artylli ki, haba ka jingim jong ngi te ban long tang artylli ki jingjied. Em ne hooid. Phin khreh pat ne ym khreh pat. Phin bamsap ne ym bamsap. Nga ong paidbah, ngi don beit artylli ki jingjied ha jingim jong ngi. Phin im bha ne im sniew. Phin kmen ne phin sngewsih. Ngi don beit tang artylli. Nga ong phi, haba phi jied ïa nga, nga ong paidbah, i ka jingkmen kaba thymmai lyngba u Kyrtong Mawlai, nga ong phi paidbah. Nga kham wan ha uno uno u symbol, nga ong phi, nga jied ïa u symbol ba nga don jingmut. Nga don ka jingmut u symbol jong Mawlai, nga ong phi, ngan rah ka shnong Mawlai. Nga ong phi, ki samla Mawlai kin long shisha kita ki mawhut ksiar jong ka jaitbynriew. Ki nongshillong shuh tang kita ki nong Mawlai, uta u bun lum shi bun lum, shu ong bun lum shi bun lum. Hynrei nga ong ba ka Mawlai ka dei ka jabi, u klong snam bad u bun lum jong ka jaitbynriew. Nga ong phi, ngin sei ki Chief Minister, ngin sei kita ki riew ri, ngin sei kita ki player football kiba ïalehkai hapoh ki international team. Ngin sei kita ki CEO kiba stad tam. Ngin sei ki scientist, ngin sei ki IAS ne. Nga kynmaw sa kawei na ki state hapoh shatei sha ri thor, kaba don tang kumno kumno 50 lak u briew, bad ka pynmih IAS man la u snem 11 ngut. Nga ong paidbah, ngi pat ha Mawlai ngi don ki lak ki briew. Nga ong ngi dei ban pynmih kham bun shuh shuh. Nga ong phi, nga ong ngi dei ban don ka thong. Kum u nongïalam haba nga ong ban long nongmihkhmat, ngam dei tang ban long nongmihkhmat ban ïa knieh shuki hapoh KHADC. Ngam leh kata, nga buh ka thong. Kaei, nga kynmaw ki sngi ruh, ki khynnah samla ki kmie kpa jong, ngam don bai skul, ngam don ka bai kot. Nga ong phi paidbah, nga ong phi, ngi i haba ngi long nongmihkhmat, ngim dei ban peit than ïa haba ngi ong ban long nongmihkhmat, ngi hap peit ïa baroh ki jingeh jong shnong Mawlai. Nga ong phi, ka don ka directive principle of the state policy jong sorkar India, ka ong ba uno u khynnah u dei ban ïoh ka jaka u ïoh pule ei naduh da rit haduh 14 snem. Nga ong phi paidbah, ka sorkar Meghalaya ka dei ban ong kumne. Ka sorkar, ki skul sorkar ki dei ban don ban ai ei ïa ki jaka pule, bad ki dei ban ai ei ïa ki kot ksar ruh. Nga ong phi paidbah, bad ki dei ban ai ki school bus ruh. Namar ki khynnah kiba kwah ban pule, ai school bus ïa ki khynnah skul. Khnang ba ki kmie ki kpa kin lait ka bai skul, kin lait bai kot, bad kin lait bai kali bai skul, ban leit skul. Nga ong phi paidbah, ngi dei ban buh kita ki nongïalam. Nga ong phi paidbah, ngi hap i jngai. Kaei ba ngim shu long tang nongmihkhmat ban shu leit ïa kane shuki hapoh KHADC. Nga ong ngan leit ïa kane MDC. Nga ong paidbah, nga don ka jingi thymmai. Haba nga i thymmai kaei pat. Nga ong ïa phi, ngin ym nyngkong, nga sngew eh kine ki candidate jong ngi ruh. Baroh hynriew ngut, lada iwei um don, nga sngew ïa ki, nga sngewthuh ïa ki don kata ka mynsiem ban ïakhun. Namar ngi don tang kata kawei ka MDC ba baroh kiba trei shitom kin ïoh ka pop jong jingjop. Ym dei shortcut, ym dei da ka nia ka juta kata ba pynbang. Nga haba ngi trei hok, ngi mut hok, U Blei u ïa kata ka dohnud jong ngi. Haduh ba pynbang, haduh kata mo, naduh ba start haduh kine, ki nongïalam kine ba hadien ruh mo ba pynbang ba se. La leh bha, nga wat hi, wat ñiew na kdong ti, wat hi. Ïa, ba la leh bha ma ki. Shu ai jingkyrkhu. Ïa ruh, nai ko kti shu, nai kynben ki. Nga ong ngi, nga ong ba, lada phi ai jop ïa nga mynta. Lada phi ai pynpoi ïa nga sha thong. Ngan ong hi, ka comment hapoh jong ka Mawlai, phi i nung i shu. Ki jingduh ngin ai ka jing, ngin ai ka mynsiem ïa ki nongïalam jong ngi. Nga ong phi. Lada ka shong ha ngi, lada u nongïalam u pyni da ka jingsniew, nga ong phi, baroh ki bud da ka jingsniew. Lada u nongïalam u pyni da ka jingbha, ka jaitbynriew jong ngi kan man bha. Dei na paidbah, nga ong khamtam, nga ong phi, lada phi ai jop kane ka kynti, kan long ka jingai mynsiem ïa ki samla, ki bym don spah bym don phew, nga ong phi, ki ba don kata mynsiem ba shakri hok. Khnang ba ka Mawlai kan sei ki nongïalam ki nongmihkhmat kiba shisha shisha, kiba ïeit shisha ïa ka jaitbynriew, bym bamsap, ki bym pampong. Kata kiba shakri hok. Nga ong paidbah ba ïeit, nongshong jong Mawlai Mawïong. Nga pan ka jingkyrshan ha phi bad ka Mawlai hi baroh kawei. Nga pan ka jingkyrshan. Ai ba ngan ïa KHADC. Ba ngan i kata ka KHADC kaba thymmai noh. Ba ngan i kita ki nongïalam ki EC kiba thymmai. Bad haba ngi leit ba thymmai, ngin i thymmai ïa ki aiñ kiba thymmai ngin wanrah. Nga ong phi, nga la angnud ban wanrah kine ki policy ba thymmai. Khamtam ïa ki kup shiliang sem shiliang kiba mad ki jingeh khraw. Da ki khmat jong nga jong nga la sakhi ïa kita ki longïing. Nga ong nga shu um, nga shu ïam kata ka mynsiem. Ngam pynpaw sha ki, nga ong phi. Ngan leh aïu? Nga ong shong beit na nongkhmat. Nga ong phi ngin thaw thymmai ïa ka shnong Mawlai. Nga ong paidbah ngan ym bun ktien shuh. Dei ruh nga kwah ba kan kut kloi. Te paidbah da ka jingïeit khmih shi ïing. Da ka jingïeit nga ong phi. Ngi don hynriew tylli ki symbol hangne phi. Don Mawbynna, Mawkhiew, u Prah, ka Kti, u don Syntiew, nga ong phi, don Lotos, bad don Mawbynna. Jied na phi na kine hynriew tylli kita ki symbol. Nga ong phi shah ba nga jied, nga ong phi. Lai tylli ki Mawbynna la tyrwa hapoh shnong Mawlai. I Bah Best, Bah Kwai, Bah Dwayne, Bah Dwar Blei, i Bah Tarsius, ba ïeng na u symbol Mawbynna, bad baroh arngut ki kyrtong ki kham poi sha kyrtong. Bad mynta ka dei, ka dei ba nga uba lai ban tyrwa ha phi na ka shap Mawbynna. Ka shong kti jong phi paidbah ban jied kano. Haba phi la jied, nga ong phi paidbah, phi la ai ka jingjop, nga ong phi, ngan ri kyndong, nga ong phi, ngan kdup ïa kata ka jingïeit jong phi. Bad ngan ym shet kylla baroh shi katta, nga ong phi, ngan ym bamsap, ngan ym kular kine. Namar nga ong phi, ai nga tang san snem. Peit kita u Saibor u long kumno. Nga ong phi, lada u bamsap, u bamlier, nga ong ïa noh, kyntait noh shuh, nga ong kyntait noh shuh. Nga ong phi, tang ba, nga ong phi, ngan ai ka jingshakri kaba paka na paka tam. Kumba ki la leh bha kine ki barim, ngan leh kham bha shuh, nga ong phi. Lada ki barim ki la bakla, nga ngan pynbha, nga ong phi. Ngan sdang, ngam nym lah ban sdang ïa kano kano ka jingsdang da ba bakla. Hynrei ngan sdang ïa kano kano ba thymmai ban pynbha ïa ka. Nga ong paidbah, nga ong sdang ban pynthymmai noh. Kiei kiei barim ngin ïeh noh namar balei don ka por. Nga ong sngewthuh paidbah, kane barim ka la leit noh. Ngim lah ban phai dien biang. Ngim lah ban, kaei kaba thymmai, ngi ïohi ka jingim ba thymmai. Nga ong lyngba u kyrtong Mawbynna, nga ong ai ka jingshakri ba thymmai. Ba ngin ïohi thymmai kine ki samla, kine ki khynnah, ki longkmie bad ki longkpa, ki dorbar shnong, nga ong kin khlaiñ arshah, nga ong hapoh shnong Mawlai bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin pynthuh biang ka nam kaba ong ba ka ri kaba dap da ka dud bad da ka ngap. Ka ri ba tip briew tip Blei, ka ri tip kur tip kha, ka tip hok tip sot, ïeng hok bad ka jingshisha, ka shi kyntien ka dei ka jingwan. Kine ki long doh sam hapoh ka jingim jong Khasi jong ngi. Nga ong phi paidbah, ban pynwandur biang kane ka mynnor, nga ong hooid, ngi donkam eh ki nongïalam. Kynmaw ba mynshuwa, nga kynmaw ba ngi kynduh ba nonghikai, u ong ba ka ïew ka shipang, ka ïew ruh ka shipang haduh 12 baje. Nga ong balei mynta la khang 6 baje? Namar ym don jingshngaiñ shuh. Nga ong kumno ban wanrah biang jingshngaiñ? Phi dei ban long policy maker. Nga ong kata, hangta kin wan heh ma u nongïalam. Ngan ïathuh ïa phi kawei ka jaitbynriew ka la dang duh, la dang ka jaitbynriew hapoh ri sepngi, u ong no nongïalam. Kano kano ka ri kaba la klet noh ïa ka jong ka riti ka dustur, kata ban duh noh na ka sla pyrthei. Bad ong tang kumta, ngan ïathuh ïa phi, kawei ka kut ka jait kaba duh, la dang duh jait hapoh North East, kata ka jait ka ong no. Ki shong ki lum lang shi kur ka ki shong. Ki ong kumno ban pynïar kane ka jait kumno. Ki pynïar kot ki kyrshan markylliang. Haduh kata ka jait mynta ka la pass kylleng ka ri India. Ong ki paidbah. Ka shong ki jingkylli jong ngi. Leit sha ïing, kylli sha u na lei ïing. Sa ong ba kita ki nongkhmat hapoh KHADC kin sa kylli. Ong ki. Kumba ngan shu pynkynmaw ïa phi, wat la u khaw phi la bam ha ïing, mynta ruh ai ka BJP. Ka um, ka painkhana, ka skim long, ka skim shna ïing. Wat la ïa ki longkmie kiba ar met ruh ka ai ka jingïarap. Ki dang bun kita ki skim ba ka BJP ka la ai. Tangba phi ïa klet paidbah. Nga tharai phi kynmaw ba utu u snem 2019 ka wan kane ka khlam Covid. Ki sdang ban ai une u khaw ei ba u isynei u Modi ki paidbah ba ym don jingmih ha tu por. Nga tharai phi ïa klet ne kumno ne, ngan pynkynmaw ïa phi klet. Phi kynmaw ne em ba ki pyrta shnong ki ong, wan ai kyrteng ha ïing i rangbah dong, baroh ki nongshong shnong dong, shnong Mawlai, ong tang ïa Mawlai, ïa kiwei kiwei constituency. Ngi ïa mih paidbah baroh khoit ngi leit ha ïing i rangbah dong, ngi ai kyrteng ba ngin ïoh i pisa 2000 tyngka. Phi ïa ïoh nga tharai. Te ha kato ka por phi nga tharai ka la ïarap kumno. Balei? Namar ngim don pisa, ym don ba ïoh leit bylla, ym don ba ïoh leit thied u khaw, u phan uei uei. Te paidbah, kumba phi tip, ka BJP ka la synshar ïa ka ri India lai snem kynthih, kata ruh marwei khlem ka jingïarap kiwei kiwei ki party. Ka la leh ki bun ki bun kiei kiei. Kumba nga ong ïa phi, ki la bun kiei kiei ba ka la leh ka BJP. Lada nga ïeng hangne baroh shi sngi ruh nga tharai phi la thad ban sngap. Te kumba phi tip, ngi don hynriew ngut ki kyrtong. Tang ma nga marwei ka long kumne. Nga sngew sngewbha haba nga ïeng hangne, nga lah ban ïa compete bad san ngut ki shynrang, wat nga long kawei ka longkmie ruh. Nga sngew sngewbha balei ba nga nud ba ngan ïeng pyrshah ïa ki san ngut ki kyrtong. Lada nga jop ne nga rem ruh ym lei lei. Paidbah, ha District Council dang duna ki longkmie ki longmihkhmat. Lada phi kum ki nongshong shnong ka Mawlai Mawïong ne bad ka Mawlai constituency baroh kawei, lada ki jied ïa nga kum ka longkmie ba ngan mihkhmat na bynta ka Mawlai constituency, ngan jin da sngewnguh. Ngan sngew ba ngan lah ban wanrah bun kiei kiei hi ha ka Mawlai constituency. Paidbah, haba nga ïeng hangne, nga kren kat kaba mih na mynsiem. Kumba phi tip, hangne ha ri India hi ka synshar ka BJP. Lada phi jied ïa nga, kan kham suk ban ïaid. Namar balei? Nga dei ka khun khadduh Modi. Namar ka khun khadduh Modi ka kham ïoh rung kloi ha ïing. Lada phi jied pat ïa kiwei ki paidbah, ïa kine ki candidate, ki hap ïaid lyngba saw san sngi ba ki poi sha Mama Modi. Ma nga nga kham kloi. Te nga tharai ka kham lah ban jied ïa nga, kin kham kloi. Te paidbah, nga kwah ban pynshai ïa phi shaphang kane ka doh masi, ka dieng doh masi bad ka jinglong Khristan. Kumba ngi tip, ki paidbah ki la pynbna lut, ki ong ba ka BJP hi, lada phi vote ka BJP, kan khang ka leit ïing mane. Kata ngan ong ïa phi ka bym dei satia ka khubor. Kum ïa ka doh masi ruh, ki ong khang doh masi, ban die doh masi, kam long kumta satia. Ngi tip ba ka ri India hi baroh kawei, ha ka ri India lada ngi nujor, ki bun ki Hindu, kum shatei shathan, lam sha Delhi, shaei shaei, ki bun ki Hindu, te ki dominate ki Hindu, ïa. Lada ha ri Meghalaya jong ngi, ngi kham bun ki long Khristan. Te hangta ngi dominate Khristan, ngi leit ïasem met da kham sa mano mano ruh. Te kumba ong ïa phi, ka BJP hi ka khlem khang. Ki bun, dang ba bun ïa i Bah P T Sawkmie. Kong, phi kumba phi dei khun Modi te. Da leit rah shatei, da leit pynkren ban ong ba ki masi, ki kiba ïaid lyngba mynta ka la kham jngai, ki ïaid lyngba Bihar, kim ïoh lad ïaid sha Assam. To ngan rah kane sha, lada ki jied ki paidbah ïa nga, nga lah ban rah ban kren ïa Ma Modi. Nga kren Ma Modi, kin sngap ïa nga. Te kum ïa ki tulop ïa ki SSA, ki nonghikai SSA ruh. Lada phi jied ïa nga paidbah, nga lah ban wanrah ba kin ïoh ka tulop man u bnai ki SSA. Paidbah kum ngi tip, ka Meghalaya jong ngi hi ka dei ka matrilineal society, kata ba ai jait sha ka kmie. Hato paidbah phi sngewtynnat seh ban kylla jait noh sha u kpa? To batai lem ïa nga. Kumta te kumba ong, lada phi jied ïa nga, ngan ym ailad ba kan long kumta. Ngan shu ïathuhkhana ïa phi tang kawei ka jingïathuhkhana sha ka kane. Ka dang kawei ka longïing don shilok, i kpa i ong, te ko kmie, mynta te ngin ai jait sha nga phi. To, haba me kwah ban ai jait sha me to, leh kumne. Naduh mynta ka sngi men sem ka jingkyrshan, te ka jingkyrshan hangne ha syngkai. Man ka sngi, shim u khaw, shi shi khaw, khat hapoh syngkai jong me. Ong, to, kaba suk ka kmie kata ban leh. La ïaid ka por, ar bnai lai bnai, u khun u dang heh. La poi khyndai bnai, ka la heh, un ïaid ruh um lah ïaid shuh, un shong ruh um lah shong shuh. Te u ong sha kmie, eh kmie, nga pyntrei kit sha u khaw, khyndai bnai. To ei, pha jop ma pha, pha kit sha khyndai bnai ki khun hapoh, pha lah. Te ka dei hok hi ka hok jong pha ba phan shim ka long jait. Naduh mynta ka sngi, map noh kmie, ka jait kin dei ka mei sha pha. Te kata kin, ki longkmie baroh hangne, nga kyrpad ïa phi ba phin ai vote ïa nga. Tang ba ngan mih khmat na bynta jong phi, ba ngan ïohsah shuh shuh na bynta Khasi jong ngi hi, no. Ki longkmie hi baroh kawei ba kin sarong, no, i mih i kong Della na Mawlai ba in kren na bynta kata. Paidbah, nga tharai ha kine ki snem la bun, kumba burom ïa i Bah Pathaw, i sitting MDC, i Bah, ïa nga ban long ka kmie jong ki nong Mawlai, jong ki nong Mawlum. Ai lad ïa ka longkmie shisien, phin ïohi kan long kumno. Nga tharai ka longkmie kaba peit ïa ka ïing ka sem te kan kham peit kham bniah shuh shuh. Nga ong ïa i Bah Khlei, i Bah Pathaw, i Bah P T Sawkmie, kaba ong ai lad sa ïa nga ka longkmie. La katta u snem u peit beit u rangbah, u dei u rangbah beit ba pynïaid, to ai lad ïa ka longkmie mynta. Nga kyntien. To paidbah, ngan ym kren bun ktien, ngan shu pule khyndiat na kane ka jingthoh 10 tylli ki jingkular ba ka buh ka BJP lada phi jied ïa nga kum ka nongmihkhmat. Kaba nyngkong, ban pynïoh da ka tulop sha ki heh khlieh nongsynshar kum ki Syiem, Daloi, Sordar, ki rangbah shnong. Kaba ar, ban ai jingïarap 2000 shi bnai sha kiba bylla sngi kum ki nongtrei kynta, ki nongñiah taxi, longkmie kiba khlad lok, ki longkmie ba kyrshan da lade bad ban pyntreikam da ka dorbar shnong. Kaba lai, ba hiar palat ka khajna na ka kam khaïi dewïong, ka BJP ka kular ban yn sdang noh ïa ka kam tih dewïong katkum ka jingthah jong ka ïing ka shari kaba heh khlieh duh jong ka ri khnang ban pynkiew ïa ka jingïoh long jong ka council. Kaba saw, sarong ïa la ka jong kan long kawei na ki lad ban kyntiew ïa ki kam jngohkai bad ban kyntiew ïa ka culture jong ka jylla. Kaba san, ban pynkhlaiñ ïa ka jingai jingsumar dawai kynbat ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki tnat AYUSH. Kaba hynriew, ban thung ïa ki komiti ban khmih bniah ïa ka jingpyntrei ki skim paidbah hapoh ka council. Kaba hynñiew, ka District Council kan pynmih ïa ka tnat ban khmih bniah halor ka jingwei tyngka na ka bynta ban seng kam ïa ki samla trai ri ba la nang la stad ha ryngkat bad ka jingïatreilang bad ki syiem, ki daloi bad ki dorbar shnong. Kaba phra, ban bud dien ïa ka jingpynkylla ïa ki khyndiat ba hynriew khnang ban pynkiew ïa ki MDC ba shu thung hapoh hynriew bnai, bad ki party ka dawa ba uwei u MDC uba shu thung u dei ban dei u syiem ha KHADC bad u daloi ha JHADC. Kaba khyndai, ban wanrah da ka pud thymmai ban pynseisoh ïa ki jaboh jaban kiba mih ha man la ki hima bad ki elaka bad ban ai jingïarap beit beit na ka council ban thied ïa ki bor ki bor ban pynsangeh ki ñiut. Kaba khatduh, ban wanrah ïa ka rukom thungkam kaba khuid hapoh ka council. Kine 10 tylli ki mat, lada phi jied ïa ka BJP kan wanrah. Lada phi kwah ba kan roi ka jaitbynriew jong ngi hi, ïeng ïa ka BJP kan wanrah ka roi ka par. Paidbah, haba nga ïeng hangne, tang ar sngi ka sngi thep vote, nga kyrpad ïa phi baroh kiba don hangne, ïa ai ïa nga wat pynlut ka kti kamon kadiang, ai ïa nga ka vote. Shon ïa ka shap ha ka dur jong ka lotus. Lyngba kane ka khyndiat kaba 66, ngim da donkam than ban pyrta hapoh ka surok ban ïeit jaitbynriew. Ngi donkam ban leh ki kam haba ngi ïeit shisha ïa ka jaitbynriew. Bad ba nga sngewsih ba kane ka sngi ha ka jingïarap election ba don ka jingshah kynthoh ïa nga lyngba u MLA ba don burom jong ka Mawlai constituency. Uba la kynnoh ba ngi don bynta ba ïadei bad kata ka jingdie lilang ïa ka jaka sha ki khappud jong ka Assam border. Kaba sngewsih ka long ba ïa nga ba don burom jong ngi ngim da tip bha. Nga lyngngoh kat u MLA uba ngi la phah sha ka ïing dorbar thaw. Shuwa ban kylli, shuwa ban buh ïa kano kano ka jingkynthoh, da wad jingtip bha shuwa. Shu rah tang ka kot ba leit khawe baroh ka shnong Mawlai. Khlem da tip kata ka jingïapynbeit pud hapdeng Assam bad ka sorkar Meghalaya, hato ka don shisha ne em kum kata. Paidbah, ngi ïathuh ïa phi. Lada ngi ïakren na kaba ïadei bad ka jaka khappud, balei ngi wanrah kane ka lad ha kaba ïadei bad ban pyrkhing na ka bynta kine ki raitlang ha ki jaka khappud khamtam. Hooid, ka sor ngim don shuh ki raitlang. Hynrei ki jaka khappud ki don kita ki raitlang. Kita ki raitlang ki dei ki bynta jong ka hima kiba don hangne ka ri jong ngi, ïa kaba ki khun ki hajar jong kata ka hima ki don ka hok. Ha kaba ïadei bad kane ka raitlang, ka raitlang kam dei ka nongkynti jong u jong u, ka dei ka nongkynti jong ki khun ki hajar jong ka raitlang. Balei wanrah kane ka aiñ ban pyrkhing? Namar ba don ka jingdie pathar na kine ki nongsynshar hima ïa ki jaka raid khamtam ha kine ki jaka kiba khappud. Na ka liang jong ngi, namar ba ngi ïeit ïa ka ri, ba ngim don jingthmu ba ngin die lilang, ngi wanrah khnang kane ka aiñ ba ngin khang ïa ki nongsynshar hima ba kim dei ban die pathar ïa kine ki jaka khlem da ïoh jingbit na ka District Council. Ba tang kawei ka shkor ngi ong ïa me ba don burom. Ba sa pat sa wad ha ka jingtip ha kane ka jingpynbeit ka phase kaba nyngkong ne, ka jylla Meghalaya ka ïoh nong bha na kane ka jingpynbeit pud ha kane ka kynti ba mynta. Namar ba ngi don ka jingkyrkhu, ngi don ka jingpyrkhat ba ngi kwah ba kane ka jingpynbeit pud kan beit noh. Namar ngim kwah shuh ban don ka jinglong snam. Na ka liang jong ngi ngim shym la leh kumba ma phi phi batai ba ngi die lilang. Hynrei ngi ai tang ka jingkyrshan ïa ka sorkar. Haba kano kano ka sorkar kaba leh ïa kano kano ka bynta kaba bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ngi donkam kum ki nongïalam ba ngin ai ka jingkyrshan. Ba lada ka wan kata ka party jong phi ïa ka bor lashai ruh, lada ngi dei ki MDC kum kyrtong shimet, lada phi leh ïa ka bynta kaba bha, ngi kloi ban ai ka jingkyrshan ba phi leh. Ba ma lashai phi ïa ka ktien ka kam pat ka long. Te kata ka daw paidbah, nga sngewbha ban ong ïa phi ba ka jingïeit ri ka jong ngi ka dei naduh ka mynsiem. Paidbah, kita ki kam ha kine ki hynriew snem kiba ma nga kum MDC ba phi la phah, nga la leh na ka bynta ka ri jong ngi ba ïeit. Paidbah, kum MDC jong phi, ki bun ki kam kiba nga la leh, ki rangbah shnong kin sakhi ïa kiei ki bynta kiba nga la trei shitrhem. Paidbah, ka Mawïong Ring, Mawïong Japung, ka dei ka shnong kaba ïatyngkhuh jingeh bha kumba ong phi. Hynrei phi i ha kane ka term jinglong MDC jong ngi, lyngba ka jingtrei shitom jong nga bad ki nongïalam shnong, ngi la lah ban pynrung ïa ka JJM, ka Jal Jeevan Mission, ïa kaba kum ki nongshong shnong sa tang hapoh katto katne por phin sa ïoh ka um khuid, ka um kaba phi lah ban die. Paidbah, ym tang kata, haba nga wan ïaid ïa kane ka lynti, nga la i samson shisha. Tang ba nga hap ban ai khublei ïa u rangbah shnong jong kane ka shnong uba im sngi ban trei na ka bynta ka bit ka biang jong phi ki nongshong shnong. Bad na ka liang jong nga bad ma i, ngi la ïaleh ban sngew ïa ka PWD department ha kine ki snem ba la leit noh, ba ngin skhem da la kum kane ka MDC phin sa ïoh ka surok kaba bha naduh ka TNRP bad TNM haduh TNRO. Bad kane ka sanction ba la ïoh. Paidbah, haba ngi shakri, ngi shakri shisha naduh ka mynsiem. Ngi da shakri shisha ba ngi Ngi la kwah ba paidbah la pyntip ïa ka por. Ngi trei shitrhem. Paidbah, ngi kham duna ka thiang ktien, ngi kham bun ka kam. Don pat kiba bun tang ka thiang ka ktien ka kam bad ym leh ha ka jingtrei kam. Paidbah, ka don ka bun ktien. Sa shisien shuwa ka ngi phi ba kum ki nongmihkhmat ngi hap ban pynshai ba ka don ka jingshisha kynthoh. Jingshisha ngim kwah ban kynthoh. Namar ngi wan sha phi ban pynsngew ïa kaei kaba ngi donkam ban leh na ka bynta jong phi bad na ka bynta ka Bri jong u Hynñiewtrep. Hynrei haba don ka jingshisha kynthoh lane ka jingshisha ka wad ktieh, nga tharai phin ai ka lad ïa nga ba ngan kynthei ïa ka jingshisha ka wad ktieh. Mynnin ka sngi ha ka election campaign jong kawei na ki party kiba ïaid ïa ka rai jong ka Mawlai Tongmaba, ki la kynnoh ba ki ong ba ngim donkam ïa ki duplicate NPP bad duplicate UDP. Paidbah, haduh mynta ngi ba kim nang thiah nang dem ki paralok hadien ba ngi khlad bak na ka party NPP. Haduh mynta ngi dang sah mut sah. U paidbah u la dep ban pdiang ïa kata ka jingkren jong nga ïa kaba nga la ong ba ngan ym thok ïa kaei ba nga la leh. Shisien ba nga la rai nga la ïeh, ba nga la ïeh ïa kane ka party, ba nga shakri na ka bynta jong phi. Hynrei ba sngewsih ba kine haduh mynta kim nang thiah nang dem ban shu kynnoh beit. Ki la kynnoh ba ki duplicate. Paidbah, ngam dei duplicate, nga dei u original. Nga dei u original, nga dei u original. Ïa ba pura ne la don jingshisha kynnoh. Ma i dei u original. Ba phi sa kumne. Balei na mynta ngi ka ktien bad ka kam ngi long original. Don pat kiba kren original tang ba ka ktien pat duplicate, ka kam pat duplicate suda. Shu kren original bad ka kam pat duplicate suda. Ba ma ngi ka duplicate, phi dang lap ba phi kynnoh duplicate, phi lap ïa ha Mawlai ngi don. Tang ba tang ngi ong ngi dei ki original. Ba ma ïa phi dei tang robot. Ba sha shu kren original bad ka kam pat duplicate suda. Ba ma ngi ka duplicate, phi dang lap ba phi kynnoh duplicate, phi lap ïa ha Mawlai ngi don. Tang ba tang ngi ong ngi dei ki original. Ba ma ïa phi dei tang robot. Ba sha control ha kiwei pat. Ba phi ïa sngewthuh. Tang ba pynban ba phi sngewbha. Kane ka dei ka sngi kaba khatduh jong ka jingwan ïalap election ka jong ngi. Wat nym bakla ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Pynshong nongrim. Pynshong nongrim bha. Ma phi dang don ka por phin pyrkhat. Ka shnong Mawlai constituency ka donkam ban ïoh ïa u briew ban trei. Ym tang na bynta ka constituency, ba don ruh kata ka mynsiem u ïeit ïa ka ri bad jaitbynriew. Kata ka daw paidbah, wat nym mut ba ma ngi sa nud hangne kiba don hangne kiba ym ïeit ka ri. Ngi ïeit na ka jong ka ri, ngi ïeit na ka jong ka jingkhop. Paidbah, ka jingïeit ri ka dei ban don ka mynsiem ba phin ïarap ïa ki longïing haba ki don jingeh. Kata ka dei ka jingïeit ri. Sdang shuwa ïa ka jingïeit ri da ba phi wan da ka mynsiem ba phin ïarap ïa ki longïing kiba duk ha kane ka constituency kiba dang donkam ïa ka jingïarap. Ym dei tang shu ïeit ri tang da ka shyntur kaba ka kam pat ka long duplicate baroh. Kata ka daw paidbah, ngan pynkut noh ïa ka jingkren jong nga, nga paidbah, nga pynsngewsih ïa kano. Hynrei ngi hap ïa ban pynshai ba haba ka wan kano kano ka jingshisha kano ka khlem nongrim, ngi don ka hok ba ngin pynshai. Paidbah, shuwa ban shong noh, nga ai khublei sa shisien pat ïa phi ki nongshong shnong. Haba ngi phai pat sha ka synshar shnong synshar thaw, kane ka la don naduh ki por myndai, naduh ki por mynbarim, ïa kiba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la buh beit buh ryntih na ka bynta ban peit ban khmih ïa ka bit ka biang hapoh shnong ka thaw ba ngi don. Paidbah, ngi don ki dorbar shnong ïa kaba la ïoh jingithuh kyrpang lyngba ka jingdon jong ki hima bad ka District Council ka dei ka nongpeit na ka bynta kata. Na ka liang jong ngi, nalor ka ai jingithuh kyrpang, hooid mynta kane 2014 ka la wan ka jingsynjor haba la don ka jingthmu ban pynduh bor ïa ki nongïalam shnong ka jong ngi. Hynrei paidbah, na ka liang jong ngi, ngi la wanrah ïa kane ka jingpynkylla biang ïa kane ka amendment ba ngi leh ha kaba ïadei bad kane ka elaka kaba ngi la ïoh ha ki por ba la leit noh. Kane ka Act kaba ngi wanrah ka jingkylla ka long ban ai jingithuh kyrpang ïa ka rukom treikam jong ki dorbar shnong ban pynkhlaiñ ïa ki Khnang ba kan ym don kano kano ka jingwad daw wan ïa kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi. Ki dei ban sngewthuh kiwei ki jaitbynriew ki wan shnong, ki wan shong shnong ha kane ka jylla ka jong ngi, ki donkam ban ai ïa ka jingithuh bad ka jingburom ïa ki dorbar shnong kiba la don naduh ki por nangta. Mynshuwa ba don ka jingpyrshang da kiwei pat ki bar jylla kiba don ha kane ka ri ka jong ngi ban pynmih la ka jong ka jingpynïaid shnong pynïaid thaw ka jong ki. Na ka liang jong ka District Council ka la khot saman ïa ki bad ka la mana ba ha ka jaka kaba don hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka District Council phim lah ban don da kawei pat ka jingpynïaid shnong lait tang jong ka District Council. Te ki kot ki dulir ba phi don haba phi wan register District Council, ngi ai ka jingithuh ba kyrpang ba ngi ai phi da kata ka Land Title Right Certificate. Kata ka Land Title Right Certificate ka dei ka certificate kaba pynshisha, ba pynthikna ïa ka jinglong hok trai ka jong phi ïa ka jaka kaba phi don. Kaei kaba sngewtynnat ka long ba hadien 69 snem ba ngi ïoh ïa ka District Council, ngi la lah ban wanrah ha kane ka term ka jong ngi ïa kata ka aiñ kaba la long ka jingïada kaba kyrpang bad ka jingshngaiñ ïa ka khyndew shyiap kaba ngi don. Paidbah, ym kata kata. Namar ba ngi don ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ngi phai ruh sha ka riti dustur kaba ngi don. Ka jaitbynriew jong ngi ka im da ka jingdon jong ki kur ki jait, ki dorbar kur kiba pher bapher kiba don ha kane ka ri Khasi ka jong ngi. Hynrei ym shym la pynkup bor kyrpang ïa ki ba ki lah ban shna ïa ki riti dustur, ki riti pynïaid jong ki kur kiba don ha ka Bri Hynñiewtrep. Ha ka jinglong MDC ka jong ngi, ngi la wanrah ïa ka jingpynkylla ïa kata kaba ngi tip kum ka Khasi Social Custom Lineage Act, kaba dei kawei na ki aiñ na ka bynta ba kumno ban shna, ban pynneh pynsah, ban pynkhlaiñ ïa ka riti dustur kaba ngi don. Ki dorbar kur ki dei ba kongsan tam, kiba teh song ïa ki kur kiba ngi don ha kane ka Bri Hynñiewtrep. Ngi donkam ban pynkup bor kyrpang ïa ki, ban ai ka jingithuh kaba kyrpang. Ngi sa wanrah ïa kane ka jingpynkylla. Kane ka aiñ la dep pass ha u snem 1997. Hynrei mynta ba ngi i ka la donkam ban wanrah ïa ka jingpynkylla, ban ai ka jingithuh kaba kyrpang. Te na ka daw, na ka liang jong ngi kum ki MDC, ngi la shim khia haba ngi shong ka ïing dorbar ba ngin shna ïa ki aiñ ban wanrah ïa ka jingpynkylla, da kaba ngi ai ka jingithuh kaba kyrpang ïa ki dorbar kur ba mynta. Nga ngeit skhem ba baroh paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawlai u kwah hi ban sngap beit ïa u candidate. Kaei ki bynta u ai ïa ka jingshakri ïa ka Mawlai lada phi kum ki paid nongshong shnong phi jied ban leit mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka District Council. Paidbah, ha kane ka election kaba mynta ngi i haba ngi sngap, ngi ju peit lyngba ki kor media mynta, ngi i baroh ki candidate kiba ïakhun ïa ka election bad kiba ïarap ïa ki candidate ha ki jingkren jong ki, ki kren beit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Baroh ngi don ka jingïeit kaba kyrpang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha kane ka kynti nga sngewkwah ban ong ïa phi ba I'm proud to be a Khasi. Baroh ngi don kata ka jingsngewsarong ba ngi dei ki paid Khasi. Namar U Blei u la ai kyrpang ïa ka jingïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka snam jong uwei pa uwei u nongshong shnong ba don ha kane ka Bri Hynñiewtrep, ngi don ka jingïeit kaba kyrpang ïa ka bri bad ka jaitbynriew. Ym don ba lah ban buh jingkylli ïa ka jingïeit kaba ngi don na ka bynta kane ka ri ka jong ngi. Paidbah, ngi don bok ba ngi ïoh ïa ka District Council. Ka District Council ka dei ka state na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Ngi hap ban ai burom ïa uwei uwei u rangbah ba ïeit jngai na ka bynta kane, ïa kaba ka por ngi la ïoh ïa ka jingsynshar laitluid na kine ki dohlieh, na ka liang jong ka sorkar ba ka shna ïa ka riti synshar. Une u rangbah ba ngi tip ba baroh ngi la ïathuh mynne ba u dei ba ngi tip kum Reverend JJM Nichols Roy, i Pastor Joy. Ba long uwei na kine ki rangbah ba don ka jingïeit jngai na ka bynta kane ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi, ha kaba u la leit ban pynsngew ha kito ki nongshna ïa kane ka riti synshar, ba dei ban ai bor kyrpang, ban ai ngi ka lad ba ngin ïada ïa kane ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi.